ka jing le Khuid, ka long, ka jing jan khublei, ka jing le Khuid, ka long, ka jing ken suba, ban ka ken tiu ya ka jing long ba bha ha upriu. Ka jing le Khuid, ka dei ban sedang ning kong e, nala yeng, bat ban pertolem syaki we. Ka jing le Khuid, ka dei, ka kam ram, jong ni man la we pa we, ban pen Khuid, bat ban le Khuid, ha ki sau dong sau piar, ka jong ni. Ka jing shibun ta jong ni, bat ka jing la kloi, ban wan ra jing Khuid hapoh shnong, ka wan ra ka jing kala, ka jing itenat, bat ka jing ipu iping, ha ka shnong. Ki ar kli kimat, kiba, phila ban le, kung unong shong shnong, ban wan ra jing Khuid, ha ka shnong, kilong, bread ki plastic, ha ka dustbin, ban, kaba pendan kam kapala, ban ra jing ra, ban penduna, ban pendan kam, ya kapla plastik. Ka seng samla paham rio, ka don ka thong, baha khmat e, ban wan ra jing Khuid ha ka shnong, bat ban penne pensa, ya kamare, bat ban hikai ru, iki kena kelung, ba kimbut nuksa, bat ban nok kelat ban le Khuid, hayeng, bat kum juru, habar. Ale baro ngin yasdang ban persyang ban le Khuid, bat ban wan ra ka jing im